Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilongi khubor bam tagasni. Karkum ki khubor giblayo lum layo thu bahaga jinkhanra ba shimit daka pilangata OP barka umyam PS jong karibhoy District kalau enforcement kalau yo kurup ye tiar siat tiar pen bethai bar ki katu kat ni tiar baju pendan kambean ha gaban siat mara na wei ubriu ba shong basa ha khandai mer jong ka bari dua ka badan haribhoi district men ha ka pratri unobra yaute ubasuba ubadei na ka jylla Mizoram menta uladon hakti jong ki Pulit Kitiar gitar ki baki Pulit kilayo kurup ki kenthop ya gawe ka banyat basyapo jong umrat hlaw nyau tali ki rang sir gawe ka khli jong ka sir kitiar siat 1052 AK47 7 LMG 7.62 14 INSAS 5.56 ka pistol 30.32 Lai tali ki song tali uwe utendong tiar grenade uwe hand grenade kawe ka suloi magazine INSAS bathali lai tali ki suloi AK47 bathali but life south tali ki stamp seal jong kitnat bapher jong ka sarkar khandai tali ki rang jong skei ne ki sir ya ka jing token la pelong ha ka jing don ringkat jong ka military intelligence unit of Eastern Command La ujori kate ka mukot duma hapo ka thana jong ka khana para ha ka case number 521223 US 120B 468405420 IPC RW Section 27 Arms Act but RW Section 51 Wildlife Protection Act